Kulai ifi baro ngarap da kajing sngokmen ban kren chipi ki paiba hakane ka janmit bat ngidap da kajing sngokmen ru bandon hakane ka madan pahams im awa kajing trei ban penkre na mta ka program la syai kadang ya syai ka apil ka jonga rengkat bat i MPCC president bat baro ka tim kalong ba ki paiba kinyami renti la syai ban ya wan sngap ya ka meeting ka jong urahul kane ka meeting kamde tangna ka benta ki parti kongres. Kari India baro gawai menta kadon hapdeng ka crossroad bangi ong. Kaba ngimla banrai nginlek sa kadyang na nginlek sa kamon. Kajing isi kawai ka grup ya kawai ka grup, kawai ka niam ya kawai ka niam, kajing pen ya syurut ka ya hapo kari India baro gawai menta. Ti hakadur kadar jong urahul Gandhi. Ubayai kejat baro gawai kari India ban lum ban lang ban ong ba kajing kadang don, kajing syania kadang don, kajing burom iwe kadang don. Kata kadai katong keba uwan hang ne hapo madan pams im na kabenta ke jela Meghalaya. Tingi apil yo paiba ban yami rengkat ban pen i. Bangi asnok tilang na kabenta katong jong kahok long briu man briu, kahok jongi kumki ritpaj, kahok jongi kumki balang kristan ki baper, kahok jongi ban mane syakri blai kat bangimon. Kane kadai ke jingla iluit ke bangi kwa ban penek hapo kari India ke jongi. Tingi apil yo paiba mi pila bandai kongres, pila bandai kongres, handrai katong mat kajing angnut jongi kalong keju. Tidak kebangi asno ketilang, ngi penti kena ba hari India kadang don hi ka mensim ke bat penya teli bat penya uwe pat. Kulai sibon. Kumban ting na kabala ongi Dr. Celestine Longdo kapor kan long kumba RBJ Arsting tang bingi ongi pajba kidi banwan CBJ namar ka security check kaban bon ihap screen way pe way bawan hangne te lakumno CBJ sting pajba kidan de bandon hangne bat urhul unwan kumba RBJ Arsting urhul unwan na do na naukong lasai nala keliki unsodon ubriu jonga ban don lang ban urahul kandi uban yetho ingi haebeki don ngat kermen ba unwan kapor ke babiang andre swabu unwan urahul kandi ngila khot yakatu kanne kinong ruai ngila khot katu kini kinong shat ngila khot katu kini kinong tem ban pensiau tenat ki paiba bat ka kaporo iba pensingain i Dr. Celestine iba Gabriel iba Charles kini don hostage kini ai ke jingkren jong ba salang ro kini don kini ai ke jingkren ke program jongi ngilalong well organized la pangkrep ha aswa ban long ke program ro ngin pelong ke jing duai dadap duai ngin sa welcome ki pajba dar welcome ki pajba nang ta kan sa sedang da ka jing chat doktor un solongu MC hang to ban penyaj ki program ku chairman bat kiwe kini don lang tengaro nga khot nga wer gi perlok perjor ki nongsong snong ba hakane kapor mde ban yakhen parti mar ngila i hapo Manipur ki bru lejan nabaro ki jaj bru ki wan ban yasno lang bat Rahul Gandhi kumjo ro hapo Nagaland kumjo ro hapo Assam bat kumjo ro hapo Arunachal ki klet ya kajing long parti ki klet ikono handre de ban yayaj de ban namar wan nado na Kerala sene no kumbu MP nado na Delhi sini ki bawan nado jamun Kashmir ki don bawan lang bat ki besa da ki benai tengah kermen bagi pai bah nero kin don kita ke jing sio ban yemi klam don ke jing sio parti ndre ban ye join lang ban ye snok ti lang bat Rahul Gandhi bat ke tim ke jongo bless bon